Shubor na Shlem jong unongsan Hima. Ka Hanyotrap Youth Council kalasam ikikot Lyngkdop syakipat ba balit bawan bat kikali Khyndailad ban pensngo tho pat ba habede bat kimat jingdawa kaseng ban Shna ya ka Khyndailad Shlem Deiriti. Kani ka jingdawa ka HYC kalong bandan kerinsan surwai surtem bat syat tenrai ki kaitor duhalia khasi jaintia bat garo ki basa bayaine nak benta ka bam kadi tenrai bat gathan kawet ki marshna kati tenrai ka order ki jingte ying tenrai baphalang ka kerteng Khyndailad. Nak liang Youth Youth Council Social Cultural Cell sakbi nak liang mentaksi nak ngilaiwan ban sam habis ni kon kerap hang ne pok Khyndailad ban penpau sipat ban wara kata kajing sutu ipai ba halor kajing dawa jong kaseng habis dei baga jing dawa jong i ban thauno ya Khyndailad Shlem Deiriti kade Khyndailad Shlem Deiriti kade ka wei niki jing tmu jong kaseng kaba nak liang jong kaseng i bu kajing dawa sarkar bakan thau ne po Khyndailad kenang bakan long kajing ailat ya kini ki beriudon sap bejongi nak mentaban Shna ya Shlem habede bagarwai kasiau ketem keputan rai di awai kaba kane Khyndailad kane jaka kaba pau bang ne po Shlong berkadairu ka kumudonut jong ka sor Shlong nak takdau kiwei ki toris bagiwan kiwei ki jela ki juwan nang ne jaka tidak kaba thau ya kini Shlem Shlem tenrai Shlem Khyndailad Khyndailad Shlem Deiriti kemut ba kan pensuk iki brio bawan na kiwi ki jela ban wan hang ne ban pej hadu ka no ka jinggus pa jong kerti ka dustur ka culture jongi ka tem ka put karwai tan ra kita kide ki jingtmu ka ba na kaliang kaseng ya sami ne ka ka pa kan kasi bamta Hindu pa din prono ka television balik Hindu sarkar na Shna kita bersiang ni di sampai i na kaliang jong kaseng mahagi ki bana ki tayo wala dap ada panbu da ka jing tho chau chief minister lo ka ne ka banta hendai na liang kaseng in saya budin yang ni kakam kadang ba ka ka ba ka jing dawa jong kaseng kan long basiso mar balai sakwi bat ka bentang i kwa ban kentu ya sarkar i ha ka ne ka por bamta kiri don sap jong ki kur samla ki don sap akatem ka put karwai ka siau tanrai ki labun pha te hendai ngimi i ba na liang sarkar kan thau kino ki jaka kan bu kerpang na bentang ni ki don sap hendai da ka ba thawi kini ki jaka kerpang ki ba don sap nak banta ban pedi sak perthai kam tam le yaki toris bawan yi jaka kan long ka kabu ban ai kam ai jamru iki samla ki jongi habai dei bakane ka banta